Komisi benta banweng no ya kejinge jumpai ba ki bosyong basa haki caka badon kejinge kejapun ki bosyong basa haki benta jong kapun u MDC karambrai ba bajo pongru pulapan pau ya kejing kemen jong kejing sedang kawat kabaar kejinge keren penbej ya pun usam hapadeng ke sorkar megalia bat asam u sulong mil kruwa ka tiar layo ban ye keren bot ba bajo pongru pulapan pau ya kejing kemen banyu i baki ar sorkar hapo khatsan singi kin thau no ik regional committee ban le no ikin riutuli ki sektor ki bangat hakawat kabaar jong kejing penbej put hapadeng ki ar cela uba bajo pulapan pau bakalang pi kadek sektor ka hapo konstitusi rambrai bat unsakarpa di muntirang ba konrad ke sangma ba haswa ban sim ye karai ba khadu hakani ke jumbe yo pol usam bat khanang ban yohun lang bat ban ummi kanu ke cingklumar hadian belai soy ke MOU ke sorkar kade ban simlut ya baro ban ye dan mentalang ngayo i ban kaliang jong ki chief minister bar arngut kila kendu apo Guwahati but hapo khatsan sngi kin set up no iki regional committees ban le no ikne ki handle to the sector ki ba ngat aka phase 2 jong ne border talks te na kaliang jonga nga dap daga jingkmen but kumba pitip kalang pi kade ka sektor ka ba hab constituency jonga te na kaliang jonga ro ngan kerpat lang yo chief minister ba Shuaban finalize yang ni ka border deal ke baar kenang banyak hunlang benumi kano ka jingkrumar hadin ka ba sign ka MOU namenta kani ka second phase ngasngo ba ngide ban shimlut ya baro nadu ki ramba shnong ki sengsamla ki sodar bat kon thubrung akar pat lang ki NGO baper makin yawan ya sno aktilam bat ngi kumno bangin la ban poisha ka thong jong jing job bangin yo iki tu ki jaka ki ba dana po kalang pi sektor kenang ba ka jing angnut jong i pat ba abun pun snam ngin yo ya ka jing kemen but ka jing jenjar hapo kini ki jaka khaput kin kut no pi ngai ngasko ba hawa kiladon ki agitation borok ki don hok ban agitate kata kadi ka hok ngidon ka India ngidon ka demokrasi borok ki don ka hok bakin yami ban persya nrei naklian jonga ngasngo ba kani ka government hi hakabai de bak West Khasi district ngilayo khandai pusan persen ki jaka khniat ashkwa ban penpau shopi ki lat pathai ku bor ba kum unong mi khmat nang thina po West Khasi ngi skokmen hadu kata-kata ba ngilayo apo ka first phase khandai pusan persen ki jaka haka MDC konstituensi jongale kumbang laju penpau nang por ngilayo lut tenrei ngiso stiu bok ba ngidu no ikitu ki lightly kishnong tenrei kani kadi jing sha ka banga batai spi baro ba hawat ngemla banlen nakini kishnong ki ba ngidu kini lightly kishnong kidai bedang tabwut apa kejela Meghalaya but kawai kishnong kata kamal sapara keba kahimanong lang kadiman katu kishnong kim tabwut chu apa jela Meghalaya te nakalian jonga ngas dap da jingpen pat ba wala ngidu ikitu ki lightly kishnong balai ki pat ba balai ki bapersya kim kran pat ya ke ki bangiyo nong ka Tarabari sektor ngiyo bun kishnong ka apa Tarabari ka Walkhead ka dobla para hang tu baro ki bun kishnong ki bahap ka tu sektor kemut ngiyo le cepok ka jela jongi ka Tarabari sektor wala kitu ki shnong po ka Tarabari sektor kim thabut boro kata po jela Meghalaya ngisausi namenta kitu ki lightly kishnong namar ba kamdei ka daw jong ka sarkar hendrei ngilayat kat kum ka arajar khatwei hakaba ka sarkar berim lese haka jingtuna jongki banya consult stakeholders haka to por ki khamyo ban include kishnong hakita ki areas of differences but ngilado no hendrei ngimdu jingkerman ba nakalian jongi hoy kamhap konstitusi jongang kitu bengidu kishnong hendrei nakaliang kejonga UMLA bahap angtu ke konstitusi nakapor support ngia budin but honorable chief minister but nginget ba hakane ka second phase ngin persyang
bangin yo biang itu gisnong namar ba nidon ka jingkerman namar ba sanpotulik snam kiwi ki chief minister jong Assam nei what ya kitu ki area of differences ru kim jupriang borosh katta kim jupriang ki ya be kat kum ka North East Reorganization Act ring sodon bak ngiyo iba ngiyo chief minister ba don kata ka mensim ka bakulut ka ba udon ya kata ka mensim ban sngap lem namar ngim la banlen ngimi napo ka state Assam bagi yo ka jalala jong tengi don hi ka jingkerman bahadin ba nakalian jonga bu MLA ngi kran so honorable chief minister ula kran so honorable CM ba hawat kaladon ka jing yambrio ngim la banlen kata di jingsha ti ngin persyang ban revisit ikitu kisnong kadang ba ngin la ban yo biang ikitu ki jaka kat kum ka jing angnut jong kitu ki patba ha kitu kisnong hoi ka nakalian jong sarkar jelahi kemut kan bahai banyak training kat kum baonga bat borok stakeholders tengah try ngarok kum MDC nga sadai member jong regional committee akan nga second phase wala ka first phase nga kami ok bandon lang handrai ka second phase nga sngo ba nga nyok bandon lang nga khamtip khamba ya ka tu ka jaka te nga don ka jingkerman ka bas camp ba involve lang ik stakeholders borok kadang ban like ka syak keno ban like ka syak kawang kete kata ka de ke ka ba kumbu MDC nga kwa hiba ka sarkar ken involve lang yang borok hoi namar ba phi ha ka first phase ru umdei ba ka dantang ka party NPP Hawas Kasil district ngimdei ban klet ba ya ka regional committee la head da ka party riulom kum chairman na ka HSPDP vice chairman na po ka UDP ki borok kemut borok ki political parties kin long kin dan lang ka ne ka second phase kadang ban lat kino ki jing ya keno war ki opposition party ru asngo ba kidei ban ya snok tilam ban yarap kumno bengin la ban penbet kadang ba ka jing angnut jong ki patba blabon tligis nam kan kutno ka jing jinjar po than boda pi ki don ki principles nakaliang jong kini ki artri sarkar ba ong ka willingness jong ki patba te ka willingness jong ki patba hamtam ki jatberiu khasi ki don ki garu ru akalang pi sektor barok ki kwa bandon hapo ka state bayi jongi but kita vur ra ka jala jongi hoi ngimla banlen ki don mensha ki bat epic artli handrai hadin basdang jing penbet ki la surrender ya laki jong ki epic bat katu hi ketika dak ka pen iba ki kwa bandon bet bangi kenyat ngi don ni sok kerdat ang tun mar bangi don jat benriu na ki wegi jat benriu ki ba syong hang tu ki bam yo epic nangi ke Meghalaya itu sok kerdat kenyat ngi don te ngi tip ba nakalian jong kiru kinong bet bagin kwa sya Assam ten ba matrai ke sarkar hi kadiban sngap bet yang majority namar ba 90% ki masyong masa akalang pi sektor ki dei be apo ka jala Meghalaya